Kakenhuan jokinoi kaya po ka school ba North Eastern Hill University menta kasi kakhalai tarik unai wi aja apply kelas dang ka jeki da ka basangi tarik kamat prasya ka jingle jong vice chancellor ka school ba nehu uprasad Shankar Shukla Wengkam Shisundan Yu Rohit Prasad Haka Jekran Muguba Alakan Kamau Chairman ka Joint Action Committee Uloong ba ka jing stang ban Shimrai ka ni ka jeki menta kasi ka te hadim vice chancellor jong ka school ba nehu Prabha Shankar Shukla Sham Lashim Kia ka bede ba ka ni kam bad usyuang tang hakilar patai kubur banyak keren raya dia par ukram dan hasil long adu kandai trek hadu menta kajing bam shimkia jong VC yakimat jing dawa jong kan huta nehusu kapelong yangi baniki da basang rekam hadu menta kasi bat ka jing tap kam jubori we bachelor klam da pendap kat kom kikendon tungkam la banrab ubat la khon kma straight la mutai hnian kumba pilai kamala ami pokot kubo ngi lapan benaru ba ngi sedang ka indefinite strike menta kasi ka khalai tarik tong 9 November kani karai ki shem namangi la iba uni visi shim kya utho lai puja ya pokot kubo hanrai uong ban keren tang bayaladi don sine nado khandai tarik hado lese khasan tarik ushim shuti ule che ingim tem hanrai uong ba ngi kwa ban keren ngi de bane keren tengi kajing kya khi jongi menta kasi ka indefinite strike al along ba ngila poisa ka jing namar ka ngila ai ki jing tho ngila le ki general assembly ngila le ki press conference hanre new brew imat umsutho ba ka kamram jong vc u de bandon hangni de ban solve ki problem jongi bandon hangni hanre sim khya ya ka kam suja klab ekom ne hanre ngi sngo comment ba ka ne ka indefinite strike jongi kalong successful amataski namar la jan bar khoi mde jan bar khoi 100% kam don bashim class kin hikai kila ya dan la corporate babat ngi umdon ki khna ki bapersha ki test ki berbu matakas ngiru ki la ayara no khamshadin nama ki sutho ba ki no hikai ki nomsim class ki student ru ki sutho ka jing ki khemya ki adon po class tam ki sutho ba nomdon ka class then baru kaki classroom thli ngi la ayat keleng ne classroom jong ki social science ngi la po school of technology ngi la ya po law department ngi la wan po cluster of classroom jong ka science ngi la rung po ka social science building ngi la rung ki science building ngi la baru kaki classroom ki thli sudah namar ki suthu ka jing bala warra ka ja ka ne ka jing yakhi ka don ka nongrim namar ka de ka namta ka jing bha jong university ngi smo comment shi ka de ba ki simkhya ya ka ne ki corporate umdon ba prasha kalong ban 100% successful kaneka sngi baningkong hanrai kumbangi la de ya keren pramangi hapo ja ngi ong ni review man ka sngi tamut kat kumata ka sngi la sutho kala along kumni la shai kan betang biang te la shai poding is review yang naman on day to day basis ngi ya ele ban review ban sutho ba ngi de ban poi sakata ka thong jongka jing thumu jongi namar nimti ovc lano unwan ka shong hei manta namar manta ka sa tang ka kamram jong i lada ibriu imshim khya ya ka kam hanrei ka jing do nongi susu kadon hi ka jing thut jangi khana khindian hanrei ka jing thut sipor le se kanora jing montoi hakap hagi por banwan hapo kan hu ban bia pan bet igini ki kurum karna banor pon hu nga skemba ngin ya sha kino hikai ro gini asya ki student ro gini asya but ki non teaching staff kumjo apo ki nga shobangan klet le se gini ki non teaching staff ro kilaya don behang te apo administrative block don bawan tre le tang itu ki casual ki ba mde ke me hap sho apo kan ni hunsa kita te ki ya tare mula handai kini ki hot jang kan ni hunsa 100% but library but ever a por kha kila asim banta kham don ba tre kam ta kasi kat kum ka jing kap kat kum ka jing all jongi ban longka indefinite strike tak si ngi skema al esela shairu kan long 100% successful kunga jishai la ekra sikran ya ka jo tambang ngatrangan ban betang ka wai ba uniu visi shim khya ya ka kam jong ku mu vice chancellor jong kan ni hu ngatra la dare no vice chancellor ui kat kani ka jing ya khi hangne kan sakta ya ka pule puthi ngatra la dare ushim shuti ru la wan phai wood ban keren bat ngi ban ya ban be ban ngi hanre usu he tangka tengah keren pokot kubor uang ni don kamar keren ne ubri don sene la don bri sene ngin keren ban ngim la balik keren ya ketika building ban hantai nama habdon UVC ben pau ba kumbangi la se ngen bor ba uni UVC khan khya ya kene ka kam VC usu wan hangni matang masu enjoy ke facility jong kan ni hu hanre umut masu le time pass be ne un le krum karam lai phujaj un ora ki bri na bar kham don an kham don kanun tamut ka ora ben pau bet ba uni ubri le se umlong fit ban shang ha ketika shuki tang ba uele ban pen ben hanre ni nang ya be shakmat ka jing ki jongi nge skemba le se ulada wan phai ni la ban pen be gini krum karam tang ba ka kondon mangila bo kumjo hi
ba yo to technical officer udah benweng nama la thung yu klem don an klem don kanun la pun khain lut ki an jong UGC la pun khain lut ki an jong kan ni ho nging scam ba la da one pilot se unweng sang tu se la weng ga tu le se ngin yat ka jing kran shak mat ki nama ka charter o dimas jong ka ki bajrong ni so thu wa le se ha sis ngi unum la an pandap hanai ni kwa ka jing kula na ling jong ba haki por badang don udah ben I think penting ni kumbangi ka time bound solution mo udah ben ai ngi ka solution ba hapok kat tu kat ne por ngan pendap way our life sausan kat badon kijing dawa jongi hare mentau buri don chane te le singim tip uperkhat kumno le singin up hadon da wan pai hare ka jinge ki jongi kenya besma mangala ong ani ngi review man kasni ngan numla than ban batai na wala shai ngi ngi shong beng ga jak punya review ke la jam ta kasni ban ngin kumno kan ja yo la shai hare ngim pat rai kumno ngi sakman nama kane ga indefinite tamut ngim kumbang ka kum kajak ini syang perkat lasai ka future course of action jengi kan long kumno andrai yau mentahi kadang beteng baya kan ka indefinite strike ni bo bisi last ni kusun pene ben tengi kan ni kesal lawan continue atu ka belum ready ben go to the extreme ma pe mo kita kadang ngam numpa ban batai than namar ngi don kamban perkat kum kajak no ngi suthu ka jing jengi khana kumuno hikai ngi suthu ba ngimla an pendu than ni kan jing puli puthi jengi khana an khamtam mata bala azian exam don kita se hane ya kata pada ngin saya perkhat dia pok aja kumnung le ba ngin yo ya ka jing dawa jongi ban nginum kata thane ka pule puting tamun ngi hap strike a balance mo kumbong hap between our demand and the future of our kids. So I think we'll make sure that there is a balance between the two. We'll make sure that we don't allow sufferings of students to continue for a long period of time. At the same time, ngilong resilient, ngilong resolute, maka demand jongi uvisi udeman pendap haki por babiang kamtam ka demand bangila abo ko ba hak mado ba diban weng yu tau technical officer bala thung klem don ain klem don kanon. Kita ka syong nama hadu menta ukran makana lai puja pokor koboru upadon ka sithi ba pha sangi mundon ka formal invitation bania kran tingim tip u don jingmu jupur khade yu haka jabeng jo ngim tip kayat kumno darang ilayo ka sithi ngine syong weng ga jang ngine perkhat ngine kran halor kamat kumno ngine sakmat bangin yo ya ka jing jabru hajo ko por ngin wara ka jing song suk song sanya pokan nihu ban pen yo pen bet ini krum kram bala don ne la bun bon bonat menta mereka nomor dalam umbang yu Robert Prasad jadi isi komplek pun ya kata angin ya perkhat di namangi kasyong ladang yo ka sithi nei formal invitation letter bangin ya ukhot yang iban keren ngatrai ka jak kan ya rai hak to kapor kumnu ban le ya kan ya kam han re ngi suthu ka jing dawa jungi dangi lese dangi kundu ye iru ka wa hak madot pidi ban weng lese boro sikatangi ong be ye i ni menta hak ma jungi ong weng sau ne ni laban ong menta te ka syong hangi menta lada ungi yo ka sithi ngi perkhat kumnu tama ka jing dawa jungi kan be kumju hak le do kan don bel le lada ukwa ba un khot keren ngi kwa ba un yo mar persya bane keren ini keren be ba weng sau ne long kiwi ki kam ngi laban keren laban penbet da kapor ki bahadin hanrei ban weng yong ne beri ba phila thungkam kram don an kan don kanun laban khen lot ki anyong ka UC ka model recruitment rule bat ka nehu rules na thal don kam ban keren la don kam ngin lej ngi nong mar khamat di ya kata ngim salia ya kata namar kata de ka rai bang la sim na liang ka jak hanrei ka kom keren jongi pade ka shong ka dangi la yo ka siti ngin ya shong perkhat bang mat ka jak kumnong ngin ya sakmat ya kan ka jing ya keren badu bisi halor kini kimat bangila bu akmat